para ha Jesus Christ ha kane ka ayom len don arteli kisngi krau ka ba ngi kum ki Kristen Katolik ni rakhe kasngi krau ka benengkong ka ba ngi rakhe ha kane ka ayom len kadai kasngi buram jong ukurim jong kamaria ujuse bakut bat kane kadai ka kebaar kajing penbena jong uturai habangi pusan sepang kajing penbena wa angel hakamaria kaya tu saya ngaya pi ba kadai kamon kajung blai bat kadai kajing jit jong blai ya kamaria balong ko kemi kajung u ngios ngeu ha kajing pulek penengkong na ke kitab jong Isaya nong yetu lupa ba ulakran syai sepang kajing ka jong kamaria ya utrai jisu ba ulakran syai ba kumno kamaria kabadai kathai soti kasamla kan sapun bat kan sakha ya kun jong blai bat yaw ne ukun jong blai ens ai kerteng yu Emmanuel kabamut ublai bat ngi ngitip hok bat ngitip syai ya kane Emmanuel ublay bengi ubadai nong penem jong keperthai unong penem jungi ki kon benriu ki bahap hakapop ke bim ha ke jingdum jong kapop bakum juru ha gospel ngi yos ngau ba kumno uangel uwan ha kamaria uwan ban penbena sepang ke kubor babha ya kamaria bat yangi iwe paiwe habangi puson sepang kane kasngi kata kajing penbena jong uturai ni haban keli halade balei ujisu bade kon jong blai lane balei ublai dalade u haban wan sak perthai ni haban keli kane kajing keli ladangi keli kane kajing keli klapep kajubak ni layok dak basai bha namar ba ublai uijengi kane kadai kadau ke benengkong ba ublei ukpa upha elau jong ukon banwan sak perthai banwan long briu ban kha na ka briu na ka maria the sati ke benengkong kadai kane kadau ke ba ublei ui yangi iwe paiwe ba ublei ui ya ka perthai dei nama ta kadau ula pha elau kun ba merwe jong banwan sak perthai ke benengkong ka baar pat namar ba ublei ukwa ba mangama pi wei pe wei ba nginjan bat u man kapor leng ba kapor ko jungi ngi ngila sa jingai no blei ngi ngila phet jingai no blei henry blei pat kwa ba mangi ki khon jungu ngin sa jingai ba ngin phet no blei ba ngin im ha ka kapop den ma ta gadau ukwa yang ai pi ba mangi ngin jan ba ngin don rengkat rengkat badu bangin don hajan jungu hasanda jungu dei nama ta gadau upha yau khon jungu ujisu saka perthai banwan long breu nang ta pat ngitip ba upha ya ukhon jungu jisu saka perthai ban long unong ya sait naga banta jungi ngitip ngi dalade ngimla ban long kita kinong ya sait ngi dalade ngimla ban light naga takapop ngi dalade da kabor jungi ngimla ban le persya ya kibor jong kane ka perthai ngingim la ban lain na ka pop dei nama ta kadau baleng ba ka jingwan jong jisu sa ka perthai ngi yo ka ta ka bor namaru jisu udai unong nya sai jungi hak madu bleu kpa badu jisu leng ba ka jingwan jong sa ka perthai u betin lenti yingi u pen i yingi kalanti kumno ba mangi ngila ban lain na ka pop kumno ba mangi ngila ban le persya ya kibor jong kane ka perthai kine kede kita kidau kiba syai kedar ke kedau bo jisu uwan sak perthai uwan bansim ya kajinglong breu kumbalong mangama phi nang tapat habangi puson sepang kamaria pat kamaria kayutho yang ai phi klempa habangi puson sepang kana kajing penbena jong angel ka kamaria ba kumno ya kamaria lajit balong ka kemi jong blai kumno mamaka kum ka thesoti kan sapun bat kan sakha ya kun jong blai klepep ni habru ban pusan sepang ka jing im bat ka jing long jong kamaria ta hagane ka singi ko hanmen ko para ngakwa banai pi kato ka ne ki jing pusan banga
sim na ke jing long jong kamaria ne ke jing im jong kamaria ngio i hak banengkong habawangel luan sa kamaria kakloi bandan kata ka jing yakren badu blei ngitiba uangel dalade u blei dalade umwan hanrei upha ya angel jungo haba kamaria ke yo i ya wangel hakmat jungka kakloi ban yakren badu kakloi ban snap ya kasur keba wangel ukren ni haban keli la deru ko hanmen ko para hato mangama pi ni kloi na em ban syong rengkat badu blei ban yakren hakano burkom ni haban yakren badu blei lamba ke jing duai ke junga ke jung pi lamba ka jing pule junga ka jung pi ya ka tin ka jung blei hakane kerkom ni haban long kita ki bokloi banyak keren banyak pelujung mod ban sengap ya kasur ke jong blai hato ngilong na em kum kamaria kibakloi ban syong rengkat bado blai banyak keren banyak pelujung mod ban sengap ya kasur ke jong nang capat habau angel ula ai ya ka kubor ya kamaria baya pha lajit balong ke kemi jong blai bapan sapun bapan sakha ya ukon jong blai kamaria hak banengkong hoi ngiteba kadon kita kajing artatin kasnyo ba kamla banlong hak kajing im kajungka Henry ko om hoi ya kamon kajung blai kakloi ban kongu ya ke e ba ublei ukren ya ka kakloi ban kongu banong hoi ya ke e ba ublei upha ya ka ko hanmen ko para hangi we pe mangama pi ublei upha kikam bangi haban pendep hak kajing im kajung pi bayangiru lakhat banra uneu jisu shaki weipat hatong ikloi nem ban sim ban bu ya uneu jisu ha kadanut kajungi ban bu ya uneu jisu ha kisintur kajungi ha kiktin ki bangikren ha kikam ki bangile kum kamaria ka kloi ha nga kloi ko am kamaria hatong ngi kloi nem ban sim ya uneu jisu hatong ikloi nem ban ra ya uneu jisu ban lai ai shaki weipat lengba kasur kren kajungi lengba kikam babha ki bangile lengba ka jing it ka jungi ya kiwe lengba ka jing ya sotho lem ka jungi ya ke binga sem ka jungi hatong ikloin em ban ayo ne jisu hakiwe pat kumba kamaria ka kloi haba ka ong hoj nga kloi ban pediang ya jisu ha ka jing em ka junga hatong ikloin em ban pediang nang capat kamaria haba ka ong hoj ya ka jing ai jong blai ka jing khot jong blai ka kong ka yaine ha kane ka jing ra jong ka yo jisu hato mangama pi ngilong nang kita kibreu ki bayine ha kita ka kular ka bangila kular ha bangilong ki kristen ngila kular bangin ra yo jisu bangin ai bangin samlem yo no jisu ha ki weipat bonsin ngi syam halade ngi halade bamangi ngimla banyaine ha kine ki kular ki bangila kular bangin rayo jisu bangin ayo jisu henry hakan ka step habangi pusan ya ke jing im jong kamaria ya ke jing long jong kamaria ka khot ka were ngai pi bangin ya ne ha kan ka kular ka bangila kular ba mangi ngilong kita ki briu ki ban ra ya jisu ki briu ki badon badu jisu ban ailam yo no jisu haki weipat nang tapat kamaria kahikai ngai pi kalong kabakloi ban ong ba nga kloi ban long kat ka ba ublei kwa bunsin ko hanmen ko para ngingim la ban long kum gane ge jinglong ba kamare ka ong ngingi kwa ba ka ka ba nga kwa ka ba nga mga thang ka ba ngai bit nga kwa ba kan urlong ha ga jingim ge junga henry om ka ba ublei kwa ko hanmen ko para gane ge de ge jing hikai ka ba kamare aru ka hikai ngai pi bakam dei kata kamon kabanga ngakwa kam dei kata gajing urlang gajing thrang kabanga ngakwa yala de henry ka e ka ba ublei umang na kabanta junga ngakloi banle but kamariaru ngit ngite berubah kamaria haba kala ong hoj ya kana kasur ka ba ublei ukren ha ka ba ublei lai ka bat ka kalashim kapadang kong haka jeng im jong ka kamaria ka dei ujisu dei badang kong haka jeng im ka jong ka omdon ki wei pat hakmat jong ka
Om don ki wei ki dau, om don ki wei ki jinglong, om don ki wei kita ki kam ki ba kongsan ha khmat jong kamaria Henry like tangu Jisu. Mangi wei pai wei ru ko hanmen ko para. Ha to ngi pelong ne am u Jisu u banakong ha ka jing im ka junga ka jung pi. Yola se bun sin ngi la landet ngi ngim la ban bu nung kong yo Jisu ha ka jing im ka junga ka jung pi. Kumbangi ong mo kata ka first priority ha ka jing im ka junga ka jung pi. Kide ki kam ki bangi le ki kam prathei ki kam snobha ki pop ki sang ki jungi ki jingduna ki jungi ki jing angnul ka junga ka jungpi kide kita ki top priority ne first priority ha ka jing im ka junga ka jungpi Henry ha ka step ko hanmen ko para kamaria ka khot ka were ngai pi kamaria ka peni ngai pi ka ainuksa ngai pi banan kom ha ka jing im ka junga ka jungpi dei u Jisu. Den mata kedau hakane ka step ko hanmen ko para habangi pusan spangane kasngi kraw kajing penbena jong utrai tu ngin but nuksa na kajing long na kajing im jong kamaria bamangi iwei paiwei ngin la ban ong bangin la ban yosngeu ya kasur ka jung blai bangi klai ban long kita ki breu ki ba shom rengkat badu blai banyak keren ban pelai jingmut badu bad ban kongu ya ki jing keren ki jong u bad bangin ya ini ya kita ki kular ki bangi la kular bad bangin long kita ki bakloi ban ong ba kamon ka jung blai ha ka jing im ka junga om kamon om ka jing ku ka jing trang ka junga bad ka bakadupat bangin long kita ki breu ki ba bo nangkong u Jisu ha ka jing im ka junga ka jung pi ki wei pat ki kam ki wei pat ki jing long ki wei pat ki jing ku ka jing trang ka jungi ki wan hadin jong u Jisu to mata ngin duai ngin ai ti la de how Jisu bo Jisu un pan khlan yangi un ai boring un sensyar bat un peten lenti yangi bangi laban pendap yakine ki kwa ki jing trang jong bele ku pa en yoro ya Jisu Christ.